U Myntri ka tnat Social Welfare u Bah Paul Lyngdoh u la kynthoh jur ïa ka jingkem nongkhaïi drok ka seng Hynñiewtrep Youth Council lane ka HYC, bad ong kano kano ka kam kaba phi leh kaba ïaid pyrshah ïa ka aiñ, kine ki kam ki kylla long kiba be-aiñ. U Bah Paul Lyngdoh u la ong, u President ka HYC u dei uba pyndep ïa ka jingpule aiñ. Phi dei ban kylli kaei kaba u top halor ka NDPS lane ka PIT NDPS. La ka aiñ jong ka ri ka shah ïa u ban shu leit kem ïa ki briew, la buh jingkylli u Bah Paul Lyngdoh. Phi lah ban ïoh ïa ki headline ha ki lap pathai khubor, hynrei kane kam don jingmut satia ne wanrah jingkylla sha madan. Phi lah ban mih khubor katto katne sngi, hynrei kaei kaei kaba phi leh kan ym ïeng sakhi ha khmat ka ïing ka shari, bad kane hi ka dei ka jingshah rem lypa, u la pynrap. U Bah Paul Lyngdoh u la batai, lada phi pule ïa ka NDPS, kino kino ki briew kiba kurup drok, une u drok un dei uba don ha kti jong ki, bad ki la kylla long u briew uba hap ban batai balei ba u don u drok bad u. Ta ka daw ngi la pyrshang ban pynïar ïa ka jingtreikam jong ngi. Phin ïohi ba dei ka sien ba nyngkong ba ka tnat Social Welfare ka la mih shakhmat. Mynshuwa ki dei tang ki pulit, hynrei mynta ngi la don sa ka DREAM Mission kaba khlieh hi da u Myntri Rangbah ka jylla. Kane ka pyni ïa ka jingshimkhie bha jong ngi ïa ka kam. Ngi kwah ban leh ïa ka kam ha ka lynti kaba dei, kaba la ïada da ka aiñ, ym ban ngat ha ka liang ka bym dei jong ka aiñ, ong u Myntri. Nalor kane u Myntri u la pyntip ba bun ki dorbar shnong kiba la pynkhreh mynta ban pynkhai ki Village Defence Party lane ki VDP ban ïakhun ïa u drok ha la ki jong ki shnong. Ha kawei ka liang u Bah Paul Lyngdoh u la pyntip ba shen un sa leit sha nongbah Delhi ban ïakren bad ka sorkar India halor ka jingmad ka Meghalaya ka jingkiew ka nam khaïi drok. Hadien ba khie kam ïa Umsnam ha Manipur, ngi la kut jingmut shisha ban rat dyngkhong ïa u drok ha Meghalaya. Kaba sngewsih ka long ba ngi don ha ka jaka kaba marjan bad ka Golden Triangle, bad ka jingkhie ki kam Umsnam ha Manipur ka la lam sha ka jingpynkhreh ka kam shalan drok na katei ka jaka sha Meghalaya, u la pynrap. Ngan sa leit sha Delhi bad ngan pynthikna ba ki nongïalam ha ka sorkar India kin ïoh ïa ka jingbatai kaba bniah ïa ka jingkhraw ka jingeh bad ka jingnang jyllei kam khaïi drok hapoh ka jylla, la ong u Bah Paul Lyngdoh.